Kupor galak biang bangin sedang no ia ka jingiaseng na kupor. Ngi aingu yo blei lo penyo pat hangi ka wei pat ke sngi ka bakrau ka bakhoi ke kentang ke jong. Mengila ban ia seng lang hakaying ke jong blei kumne ka mengilong mentah. Ngapriang sngewbha pilang baro. Nadui pastor ki teman basan ki khot komiti Balang ki bangeit jong ka Balang Presbyterian Mawroh kiwei pat ki bangeit na kiwei pat ki Balang ki baya don kat bat ngi na kapor sa kapor hakajing syakring U Blei hoi ki bangeit ki lok ki jor ki bala ban yo snok tilang lang ba ka YouTube channel jong ka Balang ngapriang sngewbha ipi baro Nongkren I Trai but Nongkren I Jesus Christ bangai kublai ru ipi agar kaju Nongkren I Trai Nongkren I Jesus Christ hoi agar kupor Nongkren apa yang jongi long I pastor jongi I Rev Lyndan Syiem ngamdon kam ban penithu I pastor renga kwa ban penpau yang sengau borom sengau nak kaliang jong ke Balang kublai pun pastor ya ba philalong lakloi ban syem ya ke bentah ban yalam ni jingiaseng na do basang hadu bawa no jongka bad ban ai ka khubor ting ka jong blei U Blei Un long le berkat bad pi lang bagi bentah baro ho ni skau thu hana ka poru ki don ki bahing masam jong I pastor na kaliang ka yeng kong Lyndan Syiem bad ki yeng kasam ki don ru na kaliang ki para songkha jong I pastor I Dr. Edkar bad ka yeng kasam Iwei naki insai ka special number kat kumujing sautu by pastor ila pensyahin kapor. Dengan pediang sngewbha hilang baro. Yang penpau jeng sngewbrom jeng sngwu ipi kalong gejing singa nyangi. Kamtam fidon hapo kaying ka jong blei ban syakri lang yo blei rangkat bat ngi kum ka Balang. U Blei lor kat bat ngi bad U Blei kyrkhu. Di Dr. Khari ban syemi ka banta ban ai ka khubor lang baga special number lang baga jeng ruai. Te ya kapor badang sa ni ai ti hai pastor jeng Rev Lyndan Syiem hakaban ya lam ya jingiaseng nadu basdang hadu bawai no. Bat kamtam ban yasam ka khubor ting ka jong blei. U Blei kyrkhu ngilang baro nagabanta ka borom jong blei. Amen. Kublai shibon I teman besan Dr. Olamare Balang Vice Chairman juga Balang Gejongi nagabanta ki kintin pediang yanga bading ilang baro tungin ya pendam ka jeng duai U Blei buk pau jongi bahabening ngiwan ka ni ka yeng ka bakhoi ka bakentang ka jongme ban ai ka jingo bat ka jingero eme ngida kerpat ko trai be men kyrkhu ingi da ka jing don kat ka jongme bat da ka jingalam ka jongme yegi benta baro jong ka jing syakri ka jongi yakini ngi pan ngidem ngingo bat ngi pediang ro haga kerteng ka jong trai bat unong penem jongi Jesus Christ amen. Ngini syakri U Blei da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba laispa prapo lakil o yanga ki wanka bat marwei nga ya lingo hapedeng ki khuslai nga jukwa ya ki jingkmen blaherno a bangan yo tangu Jisu jingim hun tengan sashem usingi jingshai dei tang mau badu klor ka Bethlehem ka jing ruai ka ba laispa prapo Jingiaseng Sngi U Trai
Jingiaseng sao đông ngập cả út cả chào man bang bet you tiêu ba bun rong ya usha ben ban ngaban ngaban you Jisu kodo tang ya malwe ngamo long tiu li kapento patiu kulap kasharon long tiu li kapento patiu kulap kasharon onda poisha karibasu ngansa abha katingkan Lyndan Syiem Tang ujisu kedok nengkan sapliwan badu pai pangan yaiso angel ru hidon angtang Jisu kodo tang ujisu kan nyai long jing vai jonga Jisu kodo tang ujisu kan nyai long jing vai jonga Kakubor kabangan sakren kamshibet kalong klet no yaki bashadin be shaparsha kadak klet no ya ki bashadin be shaparsha kadak but kanongrim na kaktien ka U Blei kalong kabangan sa pulimenta kashiti ka upol sa ginong Philipi kalanong kabalay ki khot hadu khat sao Philipi lenong kabalay ki khot hadu khat sao bat kashiti kabaar ka upol sa ginong Korin kalanong kabasan ki khot kiwei hadu san Korin san kiwei hadu san Om bangalayo pediang lupa lani bala penjanai lupa yanga Henry ngabe shaprangken bakumta ngan yo bat yakata nagabenta kabalabat yang aru daw Kris Jisu ko para bangeit ngangam nyew yalade ubalala bat Henry yakani kawe ngale da kabaklet no yakita ki ki bashadien bat da kabakner no sha kita ki bashakmat ngabe shapersha kadak ban yo ega jinget hong kabaga jingkhot shaning ka U Blei how Kris Jisu namar ngitip skem balada an liet no ya ka yeng jongi kabahaka kendo kani ka yeng trep ken ngidon ka jingtay na U Blei ka yeng balathau bom de kikti ka bom jukut haki beneng namar shisha ngi ut sat hakane bangida kwa hir ban penpong halor da ka yeng shongne jongi kabana beneng ba habala penpong ngi kumta on om shem yangi ki balungkhut namar ngi ki badon hakane ka yeng trep ngi ut sat bala penkit khia yangi om na bangi kwa ban lot no yaka Henry ban yo penpong halor bakumta an yo ngut no yakane ka bayam daga jing im
Ti uta ubala penbit yang i syakane ka ju hi long U Blei. Ubala ai ru hangi ka senjat ubau mensim hi. Tu Blei Un kyrkhu ka jing puli bat ka jing shashkor ka jangi ya ka htien ka bakhui ka jang o ngine pendam ka jing duai. U Blei buk pau jangi bahabeneng ya ingo yeme nakabenta ka ni ka no phai sngi ka bamela aingi bangila bandan ka yeng ka bakentang khu jangme ka Balang Presbyterian Mawroh ki para bangeit jang ka balang ki para bangeit na kiwei pat ki balang ki bajia don rengkat bat ngi na ka por ki para bangeit ki banang suwan mentaga sngi bat ki para bangeit ki para lok ru ki bayo snow bat ki bayo ka ni ka jingiaseng link ba ka YouTube channel jang ka balang ngi ai ngo eme ko trai bangila bantei ka ni ka duan ka jing shakri ka jang eme ban ngi ai ngo na mar ka jing don rekat ka jang me lem bat ngi ha ka bangi ngi ngai scam pendep ka jing kular ko trai jisu bamela ong haba ar ne laingut pia senglang haka kerteng ke jonga hang tanga ngan long rengkat lembat pi ban ngida duai ba ke jing don jong me kan long ke jing khawai ba ke jing don ke jong me kan long ke jing Lyndan Syiem na ka benta jongi ngi duai na ka benta ke ni ke Jingiaseng ke jongi na ka benta ki nong shim benta baro naga benta ki nong pankre baro egani ke Jingiaseng naga benta ki benta baro jong ke jing shakri ke jongi ba baro kin long ki ba pediangun hakmat jong me kin long ke jing aingo thang ke jongi haga duan jong ke jing shakri ka ba mela kerpa ka ba mela khot ingi bangin ayame ngi da duai ngi da kerpat eme ko try kan rat bemen ai ingi bangin klet no shipor ye ki jing bon kam ke jongi haga ni ka perthai henry bangin la bangin pelejing mut yela de ya ke jing shakri ke jongi ame ho bangin klet no ye ki ki bashadin bat lingba ke ni ke jing shakri ke jongi bangin la ban khmi shaki ki bashakmat bat ban kener shapersha kadak kabalong ke jing khot yangi how Chris Jisu ni duai ko try kerat bemet ai bagani ke Jingiaseng kanum sulong tang ke badep rukom na kawai ke teo shakawai ke teo nrei kan long ke Jingiaseng jo ke jing kendu ke jongi bat me ko try kan rat baladadon kanu ke jing ban khia ke jing im ke jongi ladadon kanu ke jing kit khia na ka menor ka ba lasno erdine ke jing im ke jongi ai bagani ke sngi ke lo ke sngi ke jing pelat yangi na kita ke jing shate sha khom baro but ai bagani ke sngi ke lo ke sngi jo ke jing lat luot ke jongi bangin ang la ban kener sha prang ban be sha persha kadak kabalong ke jing khot yangi shaneng how Jesus Christ ngida duai ngida kerpat na kabenta ki para bangeit bat ki parlok ki badan hiyeng mani ki bayo ileng baki kor ki bor jo juk ka bamenta maka ni ke Jingiaseng kan kreni ki ko trai hapadeng ki jing shem ki jing kendo jong ke jing im ki don apreng jongi ko trai ki bapang ki besitam ngi kerpat ki jing pen khia ki met ki phat ki jongi ki don apreng jongi ki baban khia ke jing mut bat ki balang a pisah ke mensim ngi duai ngi kerpat ki jing pen khia ru ko trai ye ki jing mut bat ki mensim ki jongi ki don ki para bangei ki jongi ki bamenta ki don apreng ki jing sumar la hospital la ki let nei yeng nrei ke don ke jing nyuon ke jing ut ke jing knyum jong kamen ngi kerpat ko trai ba me men pen khia eki da ka bor ke jong me hi ba ka wei pat ka por ngi la bania seng lang bania selok lang ha ka yeng ke ba kentang ke jong me ngi duai na ka benta ka balang ke jongi na ka benta ki snat tre kam ki jong ka ke Jingiaseng gentei ke Jingiaseng samla ke Jingiaseng khna ke skul pen pau bat ki Jingiaseng yeng ru ka dong ka basaneng ka dong pedeng bat ka dong sharum bangin la ban shakri ban penad buram ke kerteng ke bakhoi ke jangme ngi duai ko trai kan rat na ka benta ki lang mission jo ka balang ha kha umrin bara paham jula kalang mission jo ke Jingiaseng gentei ru ai thang share baki nong tre mission hang to ki no hikai ki ba e ki jangi ko trai kin la ban penia sha prang ka kam jo ke jing yalap bat ke jing besan ka htien ke ba im ke jome ha ki brio ki badon hang to i duai ngi kerpat bemen kyrkhu naga benta ki jing shna ki jing tei jo ka balang ko trai ngi latmu ko trai ban penia sha phanang ni ka kam ngi kerpat men yarap men yalam me ngi baki ki barok kin long hapo ka jialam ke jome bat da jing kyrkhu ko banalor ngi duai ko trai kan rat naga benta ka jing shakri men sim ke jangi ya ki bapang ki besitam ya ki bala jangai na ka yeng ke jome kum ki nong sarai kum ki khot committee balang ngin la bali rung shi ki yeng ki para bangeit ban wan ilang berat balaja no na ka yeng ki Israel bat ban pen poi pat ye ki sha ka yeng ke jong trai i duai na ka benta ka tayo ki samla ka ban salong shen
ka youth week bat ka youth Sunday bakan lo ka jing kyrkhu na ka benta jongki giduai na ka benta ka tayo jo ka jing lap ka bangin sayo sa kendiat banai ko try bangin mat e ka jing don dekat ka jongme bat bangin mat e ka bor ka jongme ko try po ka balang ka jengi ho ye ka jing seng lap jo ka presbytery ru ka bangi de ben pediang hau banai Oktober kyrkhu i jing pen kre jong ka balang ko try idon kam ka jing alam ka jong ko try bat ka jing pen ko bor ka banalor giduai nam tagi bon sertap ki kam jo ka balang ba memen pe isnei ba memen kyrkhu ingi nalor ko try kan ran ni aingo eme mela kyrkhu ki long yeng ki long sem ki jongi mela aingi ka bam ka di ka kup ka sem ngi karpat ba menang kyrkhu ki long yeng ki long sem ki jongi ko try ngi karpat ba menang kyrkhu ye ki khon ki kseu ki jongi ki balai pas ki balai yo ki kerdan jing puli ki bebiang ngi duai men plelat ki ko try bakin yo ki kam ki jing trei ki bebit ki bebiang ki bay rengkat kat kum ki jing puli ki jongki kyrkhu ko try kan rat naga benta ki long yeng ki long sem ki jongi bagan don ki jing ro blei kan don ko por ki jing slok men step at men met nginang roi shisha ko try ki jing shakri me ngi duai naga benta ki bor balang ki basalor ki synod ki assembly po kanegari ki jongi bakalengari India ki jongi ko try ngi duai naga benta ka senshar ka khadar hagani ki jilla megalaya jongi hakari India ki jongi ngi duai men ai ko try bangin yo banyalap lai loj ye ka kerteng ki jong Jisu ban kedup ia ki bala IT hau Jisu hapok ka jingsap jong ka balang ngi duai ka kamyalap ka lengi ni ka perthai ngi duai ka jingsuk ko try ka jong me kan wan ka ni ka perthai hi try ngi aingo eme na ka benta ka ni ka jias lok lang ka ba me ai ngi to kyrkhu ni ka por da ka jing don kat ka jong me maap ko try ngi ki pop ki palat ki rengkang jengi ki babon penthamai ki jing em ki jengi ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong try bat unong penem jengi Jesus Christ. Amen. Agni ka por ngi dio ban pendap iki kam jo ka balang. Agni ka por ngi lo mi ke jangu hadim lo mi jangu ang kerpat ya i Mr. W.D. Sangkli banduai pen ketang ya ki jangu. India pendam jing duai. Iwan bandem gislajat bako jame try U Blei Un pa jingi babning. Agni ka no phais ngi akum gani ka singi ka bakrao bakantang ka jame bakum ginong pop iyo bandrung kumne pok yeng ka jame ni aingo yeme ko try mela pelna ingi karne ki mensim ke bakodor manwan ban shakri lang ya kerteng ka bayem ka jame ni duai minom ino ingi ko try iwei pa iwei nan re menang ai bor ngi menang penthamai bor ka jing em ka batrot ka baswai ka jongi ko try be Manginang la bansakri khambahai kerteng ka jome ka jingem ka jongi kat bakisngi ki por ki nang yai ko trai bi mei ka perthai ka yai kala ko trai na ka wei ka sngi shaka wei pan nei melong uble jongi bane na bom jikut shabom jikut ya rap yengi ro na mar kata kum ki khun ki jome mangino man thai bansakri ya me pat ka perthai ka kala ko trai bi an rei mangi ngin long ki bre ka bi yai ne ado ka bakot Agane ka por ko try kum ki khun ki jome ngi wan ra igni ki jing ai ki barit ki jongi akhmat jome kilong ki jing kyrkhu ki jome igi yeng ki sem jongi shibun mela kyrkhu yengi ko try andre ne ka por ngi ra khandiat ko try akhmat jome ngi duai ko try ba me men kyrkhu ki ko try shano bangi pendon kam kan long atrai be ing naga benta manyaram ban penthamai ye ki kam ki jam jongi ban pen priang ye kalama gospel ke jame agane ka balang ke jongi hoi shabar kumjo mangila ban kner ye ki wei pat kilenti jingarap syakitu badan kam ban yo ke jingarap ku trai bi kyrkhu ye kikti ki balano baro agane ka por kin man kerhai ke jingem ke jongki ku trai bi agisngi ki banang sawan Maginang la atrai man yo kamen ka bakoy bakya dak ba me men kyrkhu yegi yeng ki sam jungi iwei pa iwei ko trai be blei bok pa jungi ba bneng isne atrai khamtam manginang ban ai ala ka jong ka jing im ban shakri ban le ka mon ka jame ko trai apreng ka ne ka perthai ka ba e ka batan ko trai be kyrkhu atrai agane ka por yalau jong shakri jome pastor badon ka benta ka bakra ban sam ye khubor ka tin ka jome ko trai bi isne yu ko trai
Lengba kene ka khubor ba un ai preng jongi kan long atrai bi ek bala yalam do men sim khoi jome awai ka jing pen kre ka long ka jong brio and ringing it scam ko tribe ek ba me men kren lengba men sim jome kyrkhu atrai kiwei ru ki para bangeit ba ek jongi ki bom shem la la bandon ka ne ka por po ga yeng ka jome and re ka bio sngew lengba ki jing pen sawa lengba ke YouTube channel jong ke balang ko try bak kini ru kin yo ke jing kyrkhu ha ke jing em ke jong ki ko try i duai ko try ya kito bom syam nala banwan ke ne kapor bak ru kin mat ke jing sok ke jome ko try bi ek ha ke men sem ki donut ki jong ki ko try bak ki ru sisen kasngi kinang la ban kiu sha ke yeng ke jome ban ai ban ngu sem ya me ko try ha ke jing em ke jong ki i duai na menta ki prabangeit ba ik jongi ki badan hapreng ke jing pang ke jing sitam ko tribe ik nyimla atrai ban lepek lekmi ki iwei pe iwei en reng duai khmat jame ko tribe ba me ko tribe ik men ai ki ke jing tngan aga jing em ke jong ki hapreng ke jing pang ma ki mat en re kin shem ke jing hun ke jing sngewbha ha ke men sem ke donot ke jong ki ko tribe ik kyrkhu atrai ya ka balang hi barak ko we i don ke jingket ke bakia leng ba ki ne ki sngi ki ban wan ko try kum ki langkha tre ki jongi bat ki wei ki kam ko try bi isne ko try dang penyo ngi ka balang ka ba ai ka loi ka balang ka ba no kerhai shame ko try bi no bangi la ban ai da ka men sem ka ba khoi ha ka jing em ka jongi ko try ba ki kam jong me ko try kinang kiu sha prang ko konrat bi blei bok pa jongi ba bneng ya ai tia me ko try ka ne ka por ka ba sa jong ka jing shakri jongi bat map ke jing duai jongi ki nong pop nama kerteng khun be e jome Jesu ngaduai amen ngi pen pau ke jing songo ye temen mesen secretary bala bu ba ki kam jaka balang bari bala ai ke jing pen bana i ke ashes ki bala lum ki jing aingo bat ye i khot committee balang ye bala pen getang ye ki U Blei Un kyrkhu phi baro bari ke jing shakri jong phi ka kam ke jong blei hagani ko por ngini betengi ke jing shakri ke jong ye U Blei ini ruai ke jing ruai ke balai spa nyo pusau hadin gene ke jing ruai nganum do khot shu ringa kerpat ye i Dr. Alma Sidkhar belong bahiyeng jonga para songkha in so bhavan ai ke we ke jing ruai kerpang but shibin ladep ke jing kren ru ngin sayo e ke we pat ka jing ruai kerpang nai Dr. Alma Sidkhar telor sngewbha perthei Jisu jonga ke jing ruai lai spa nyo pusau dekat lut ki jinga day Jisu jonga ka perthei shong basa perthei klau bakensha tang Jisu bashisha Jisu jonga ka jingruai ka balai spa nyu pusau Kim Penda
Jisu jonga U Blei Un hostil Jisu jonga damno kucing April Aryang Yanga Barobanga Lain Ki Balang Ki Jingri U Jisu jonga Syiem pon ai U Blei pi ka kertang ka bathiang ka bodon mortam ka U Trai bodonong penim ji Jesus Christ kani ka jingrai kalong ka jingrai kapala wan hakwe ka sngi kat bangadang puson na gitu khot ki pai pastor ila pule ka sithi upol se ki Philipi kalong nang ka malai ka khot ka bakhat lai ro bakhat sao tu ngini be long ka kerteng jaga jingrai Hakalan tiat ka jingim don bun ki ding pengkyang ki eryong erlang thari ki ba pen khenyu yangi hang rei u chi su u ong long jai jai wat chet ding kita baro kinduno ngadon nga hakaling tungin ya be bat mare banyo kapan sngea ngin klet ya kabashadin bangin ya tur syakman uji suhi ukular pandon ringkat bangi tungin be syakman lembalanti kajingim ngin yat ki jakakim ngin ombet shani shatai an reitang shunong penim ulong ma ubala pan ai bor kenyangi unong sela ubapala unong penim jongi tongin ya be bat mare yo kapan sngian ngin klet ya kabashadin bat ngin ya tur syakma uji suhi ukular pandon ringkat bat ngin tongin be syakman o ndangin poi syashiliang dalawai ki jing ya le ya umar khmat ngin yoi agaburam jong uhi hang tangin yo jing jathat bat jing kemen bam jukut un ong hangi syakri babha ale sya jing kemen uken ra tungin ya be bat mare banyo kapan sngian ngin klet ya kabashadin bangin ya tur syakma uji suhi ukular bandon ringkat badngin tungin be syakman tungin be nganom paidin syakman nam tak burong mo amen
Tengini pendam ke jing duai. U Blei buk pau jangi bahabaneng ngiango imeko trai bamela kreneng iling bak to ke jing ruai. Bengin klet no iki barim ngin e no iki shadien. Bad bengin be shaprang shapersha kadak. Ai bagani ke khubor ke ban kren kan bot ye ke khubor ligba ke jing ruai. Ke juk ke sur ke juk ke jing tmu. Ke juk ke jing kta iki min sim ke jangi. Maganda don shisha ke jing shemen sim ke batmai hakani ke sngi ngi IT ke eke baro ke kti ke don bor ke jang me ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jang utrai bat undang penem jang yu Jesus Christ. Amen. Klet no ya ki bashadin be shapersha kadak. Klet no ya ki bashadin be shapersha kadak. Philipi lenong kebalai ki khot ar do khat sao upol ukren ya ki artli ki benta jong jing ya lenti jongi hagani ke perthai kabaning kong kalong ban klet no ya kita ki bashadin kabar kalong ban be shapersha kadak. Philipi lenong kebalai ki khot ar do khat sao kalong kum ka jia mare thong kalong ka ji kai Yau nong mare thong ke ai ka bau dei ban le bat ke ai ka bau dei ban le khnang bau long nong job ha kata ka jia mare thong unong mare udei ban sandur yala de ban discipline yala de banum kan mau shu ya ki ai ki jing bom la ki jong u men shua udei ban sandur yala de bau num phaidin lada ka jing sedang jong u kalong ko basuki bau num phaidin lada ulakum betut hakaba sedang Henry ude ban pai bet shakmat ban pet sha utai udak jong ke jingkot bat buon poi nengkong hangta hagaju kurukom upol ukreningi ki kristan bangingi di ban kletno ya kata ka menor bat bangi di ban be shaprang shapersha kadak ki ai ki bangingi di ban klet kani ko khubor ka don arteligiman kamat ka benengkong ki ai jong menor ki bangi ngi de ban klet no ye ki pop ki barim ki jongi u Blei ula kular hau Jeremiah kalenong ka balai puwei ka dekot ka balai pusau namar ngan map no ki jing bom hok jongki bat ngan kan mau shu ye ki pop ki jongki u Blei ula kular ban map ki jing bom hok ki jongi bat ban kan mau shu ye ki pop jongi ban ma bat ban klet ki pastor ki temen basan mensuang akan ma bagi dua ki ong to ma no ki lat ki jangi bat to klet ru ye ki hagi ni ki singing ong ma bagi pop ki jangi ngasngo ban kentu bangin ong ru bat to klet no ye ki namar kalong kat kum ke ji kai ka htien ke jong Blei haga sam shi spa lai ke khot ka bakhat ar u debet u ong kat baga mi ngi ke jangai na sep ngi kat tau la penjengai nangi ye ki jing palat jangi kata ka di ke jing le phla ka jong Blei bakat ba ka mingi ka jangai na ka sep ngi kata ula penjengai yangi na ki jing palat jangi bat kani barok kala jia hagading na kalbari men bau Jesus Christ ula yap li naga bentaki pop jangi ulaba ya ka ram ka sha ulak sha ya ka jing shitom ka bangi de ban kit mangi bat ula thau kalat igi jing ma igi pop bat igi jing klet no igi pop ru baro lada u Blei ula ban klet igi pop ki jongi ngiru ngi de ban la ban klet no igi pop la jong lada ngi yai ken mau shi yai ken mau igi pop ki barim kapan i bangi arta tien ya u Blei bat ya ka htien ke jong u kapan i bangi arta tin ye ki kular ki jong u Blei nang ta ka jing ken mau ki pop ki barim kan khanglat ye ka jing ya shaprang ke jongi kan long ku mu mojen thut ha ka jing tur shaprang ha ka jing im kristan ke jongi nginumla ban kemen da ka jing kemen jo ka jing pen im bat ki jing im ki jongi ki long ki ba sha pen rem bat ki badu men sim habangi klet ye ki pop ki barim ki jongi ngidi ban klet ru ya ga jing sngewbha jong ki pop ki barim ngan ong biang sa sisien habangi klet no ki pop ki barim ki jongi ngidi ban klet ru
ya ka jing sngewbha jong ki pop ki barim. Ki don ki brio ki bala no ki pop ki jong ki ya ki jing long ki barim ki jong ki. Henry ki dang ken mau da ka jing sngewbha ya karukom im menshwa ki ya thu khana shapang jong ki bat ki sngeu sarong ru shapang jong ki. Hakipor menshwa ngi jio sngoi ki nong yalap. Baki ya thu ki pop jong ki ka baki lale shwa bakin IT hau Jisu. Ki kambas niyo baro ki pen sngau ni ki jaka jing yalap. Ngi dang rit menshwa ngi shio sngau ya kata. Aingo U Blei bamenta ki nong yalap kila start kila shempang mjudan shu batat rong yalade ban ya thu ki pop ki barim. Kenang ban pen kraw ya kata ka jing kala ka bumut jong u lani jong ka. Mentang ngi shio thu badong ngalong unong pop ngalale ki ki basniu. Jisu lamat enga mentang ngalong ujing tau ubatamai. Jayu larang ikan mau shikan mau ki pop ki barim bad ega jing sngewbha ki bakita ki pop ki barim ki wanra kita baro ki penlong berau yang ngi kelalong ki merau jong ke jingken mau ya ki pop ki barim bad ega jing sngewbha ki jong ki ngi kelalong kum ki khon Israel hagari klau rikenja ki Israel la kila yo la lut negeri Egypt negeri jong ke jinglong merau Henry inda kila poi hakata gari klau rikenja kila ken mau ya ki jing sngewbha jogari Egypt kila ken mau ya ka jing bam do bad kiwei pat ki jing bam babang jogari Egypt bad kata kala penlong yaki bagi niale persha ban le kiat ya Moses bad ru ya U Blei dan baong pila ban sei ki Hebrew na Egypt Henry pimla ban sei ki Egypt na kita ki Hebrew ngan ong biang dan balaong pila ban sei ki Hebrew nari Egypt Henry pimla ban sei ya ka Egypt pat na kita ki Hebrew hagaju kurukom ki don ki break ba pila ban ma bi ki pop ki jongki Henry pimla ban wengno ya ka jingken mau jongki jing sngewbha jongki pop ki ba menshua ka ktien ke Jo Blei ka hikai ngi habangila klet e ki pop ngi klet roi ka jing sngewbha jongki ta ki pop barim kai ka bangi de ban klet ngi ban klet ru ya ki pop bat ki jing palat jong kiwei pat yangi ngin klet ya ki pop ki jing palat ki jing le sniu jong kiwei ki breu yangi pat om tang bangin klet ki pop ki jongi bat ki jing sngewbha jong ki ki pop han re bangin klet ru ki pop jong kiwei bat ki jing le sniu jong kiwei yangi kalong ka ba hadu kata ban map ya kiwei bat ban klet ya ka jing le sniu ka jong ki yangi ka hadu kata ya ka jing mong ka mensiem manu ban sop ban span manu pat ban thau thmai ka ni ka do nut ka bala or ka bala pat di tangu Jisu da ka bor ba na beneng ubala ban ai boringi ban ma u Jisu la pen inuk sate ha ka por ba usdin halor ka ding na Kalbari ula duai Lukas arpulai lai pusau ko pa to ma yaki na bakim tip ya ka ka bakiki le haga jakabun perkhat yaladi unsngau sen yaladi u Jisu perkhat igi wei baru ongko pa to ma yaki na bakim tip ya ka bakiki le baru hikai ru yangi bangin ma yaki wei ki bale sniu ki bale persha yangi ngi duai ke jing duai trai to ma ru yangi kirengkang gi jongi kumbangi ru ngi ma yaki bale sniu yangi nakwa ban kili phi para bangai bae hatu phila juduai ne ya gani ga jing duai ngate phila ong gi ni gi kentien henry hatu phila juduai ne nadu tenrai ka do not ka mensim jong phi ban ong to ma ru yangi yaki rengkang gi jongi kumbangi ru ngi ma yaki bale sniu yangi ngi dei ban ma yaki wei kumbo bleu ma yangi lom kum tangi long ki ba arsap ki besyukren tang di kerimiang sentur ki besudai tang di kerimiang sentur henry ki ba mshim map nadu ka do nut ki jongi baladangi ngim map ki wei ye ki jing palat ki jongki kalalong kum u mau jentot lenu mau khang haga ji dei jongi bat U Blei namar pitib ne kadon ka pop jong ka jing bom map ka pop jong ka jing bom map ye ki palat jongki wei upolu ong episos lenong ka basau ka dekat lai pu ar to map iwei kumba how Chris U Blei ulama yepi nagata daw koki para bangit beet lakalong ka kat no ru ka dayengi ban map ban klet no hagaji selok ke jongai ki para bangit
hang ne ka balang jongi kiwei ki jakaru habakia thu igi jing bar habalakren lapen bai la selok igi te jing ki ba menshwa ngaju ong ki to ma no batuklet no ya kita ki balale sneu ya pi namar ba kamantoy shu bankit ya kata ka jing bitar sla kata ka jing mong haga do nuot ke jong pi pa ya ganuksa jong ka Gladys Stains kalok jong Graham Stains bat ki arngut bat ka kemi jo ki arngut ki khun ki bala sha panyap haga snem khat kandai spa kandai pukandai pikan ma kumno Graham Stains u missionary in Australia bat ki arngut ki khun jong u Timothy bat Philip ki la sha panyap ka Gladys Stains ka balong ka tengah ka jong Graham Stains bat ka kemi jo ki arngut ki khun kala map ya ki balai don kti haga jing panyap ya u tengah jong ka bat ki khun bat don apeng jo ki tu ki balaya don hau tu pat bhur bala thang im yo Graham Stains bat ki khun don apeng jo ki bala klak ba mod bat ki lawan ban long kristan ka wei ka dau ka ba kongsan ba ki yo jing kendo ka long ba ki i ka men sim jing ma jong ka Gladys Stains ka e ke bangi di ban klet no ye ki jing sha rem ki por men shwa ngi di ban klet ya ka jing bom long kam jong ki jing tmu ki jongi larangi ken mau shi ken mau ki jing sha rem larangi ken mau shi ken mau ye kita ki bom long kam ha ka jing im ki jongi kin pendu bor do men sim ngi kin pelong ye ka jing no yan ka men sim lani kata ka depression larangi ken mau shi ken mau ye ka jing bom sei so jong ka menor bade ka jing sha rem kan pelong ngi ye ka jing bitar kan pelong ngi ka jing sngo bishni kiwei kan pelong ngi ye ka jing bitar ya U Blei nagata daw kadai ngi ban klet no kita ki ru ki bam mentoy nagabenta jongi isaya kala nong ba saupulai ki khot khat pra khat kan dai wat kan mau ya ki bam menshwa lumni ki barim wat per khat hakmi ngan le ki bat mai menta kan mi no pinom tip ya ka ngan penlong kalenti hakiri klau ken bat ki wa hakiri kenja U Blei ukran lingbau isaya baki Jew ki di ban klet no ya ki ba menshwa klet no ki jing so si klet no ki jing sha hirtma klet no ki jing sha pan rengkang par namar U Blei ong ngadon ke ka ba khamba na ka benta jong pi hakmat jong pi kum ki kristan ngila ban klet no ka menor namar ngitip ba U Blei la ban thau ya ka lawai ka ba pernai ladangi ngimdon U Blei bala dengim don ke jing so scam ya ka lawai ke jongi ngin yai ken mau shi ken mau ka menor kata ka menor kan yai kejap shi yai kejap ya ka bor jing long men sim ke jongi henrei na mar bengi don U Blei na mar bengi sngo scam ya ka lawai ke jongi ki kti ke jong U Blei la ban pen bha ya ka lawai ke jongi U Blei la ban pen bha ya ki sngi ki bandang wan kum ki kristan ngila ban ong ki sngi ki bandang wana ke jingim ke jonga ki kam kraw bani ki sngi ki bala dep menshwa daga daw ngin shania ha U Blei ha ke jing penya ke jong namar U Blei udon ke jing tmu ke babha na ka benta jongi lingba ki ai baro ki bangi ngi ya lingba U Blei udon ke jing tmu ke babha lingba ki ai ki jing shitom ki ba mangi ngi ya lingba kata kadi kaktian U Blei rom pra arpu pra bat ngia tipru baki ai baro ki ya trailem ya kaban penbha ya kita giba i ya U Blei ya kita ken ya ki bala khot kat bakum ke jingtmu ke jong u lada don na pedeng jong pi ki bala ya lingba ke jing ki bala ya lingba ke jing sha rem ke jing im ke jong pi ki bong U Blei ula klet no yanga U Blei ula lendet yanga ha katu kopor nga kwa ban ong ye pi bangi atip ru baki ai baro ki ya trailem ya kaban penbha ya kita giba i ya U Blei ya kita ken ya ki bala khot kat bakum ke jing tmu ke jong u ban klet no ye ki jing bakla jong ka menor ban klet no ye ki jing sha pen rem ka menor kalong ka ba hadu kata kabamla long hi dalaga jong ka bor de hangta bangi don kam ya ka jing ai ke jong U Blei bari ka bor ka jong u ye kini baro ban klet ngimla te da ka bor la jong ka de tang ka bor ka jong U Blei ka ba pela ingi ban klet
Bat ngiyok sngau gini ki kentin ar korin kat ar kendai ki jong apostol Paul ke jing ai jonga ka dap biang ye me namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing telot ke jing ai ke jong blei ka dap biang ya Paul ke jing ai ke jong blei ka dap biang ye pi bat ha ka jing telot jong pi la penjana ya ka bor ke jong blei kwa baga menor kan sensar ya ka jing ke jong pi Ublem kwa bagi ta jing sha rem kin sen share ke jing em ke jong pi re kwa ba ma u un sen share ke jing em ke jong pi un yalam ye pi shaga thong jong ke jing job da ka bor ke jong u hi kie ki bagi de ban klet para bangai ngi de ban klet ro wat ke jing job ki jing la ki jong hi ho ngi de ban klet wat ke jing job ki jing la ki jing kot ki jong hi ro namala ngi ken mau shi ken mau ya ki te ki jing la ki jing kot ki jing job ki jong hi kin pelongingi ban sngau sarong bat sngau la halade sngau sarong ya jing la jong sngau sarong ya jing start ba ka bor la jong ladengi perkhat tangi ki jing job ki jing la ki jongi kan pelongingi ban ong dei mangau bala bat bengin klet pat ban ai buram ya ublei baru polu pen inuk saya kane daga jing thu sapang ka jing im ke jong u haga ju ka city Philipi kala nong ka balai ki khot sanadu unreal upolu ai ya ka history ka jingim la jong but iki baro ki baulala ban pendap haswa ba ulong kristan mdei bu ya thu sarong ndreu ya thu ban pentip shakinong Philipi shapang ka history jong ka jingim ka jongu hagaktin pareng ki ong autobiography kamut ya thu shapang ka jingim ka jongu ngi aingu yu boleh bulat ho namar ngiyo ban tip khendiat shapang uneu apostol Paul Uni usol nong Tarsus kata ka di ka kerteng jong umenswa usol nong Tarsus wan ka yeng ka bakraw la penhe pensan u hagal ka jinglong niam ka bakraw la khayo ujiu na penengki Jew u Hebrew na penengki Hebrew u banaga Judge Benjamin u bala Odsher haga sngi ka bapra usol nong Tarsus ulayo e jihikai banlong u Parisi but ubala don ya ka jinglong hok hapo ka hukum uba khlem jing penrem hapo ka hukum ulong ubabat scam ya kinreus pa khatlai tiligi hukum jong ka hukum jong Moses uba sha jing et arsin chitayo uba ai kawai na gashipau bat uba buram e sngi sabaton ban rakhi khot ya ka kini ki ju ki balakan tiu yo Paul ngabun ong yo sol nong Tarsus kumunong yalam jong niam Jew kila pelong iu ban sarong yala di ban sarong halaga jong kahok ban sarong halaga jong ke jingla enrei uneu sol nong Tarsus ndau la kala kristan ndau la shimi ka kerteng Paul wong da ka baklet no kita ki basadin ngaklet no ya kita ki jingla ki jingkot ki jonga Bon kibrio gani ka pertai kis ngau sarong yala ka jong ka spa kis ngau sarong yala ki jong ki kerdan jing pule ki jong ki kis ngau sarong yala ki jong ki kam ki jing trai ki jong ki kis ngau sarong ya ka yeng ka jong ki bade ka jing kraw jong ka ta ka yeng kis ngau sarong yanu ki ito bad yanu ki la ban kren ban penyo jing mentoy na ka benta yala de haka bakut para bangit be siya ingin ra kita baro siya ipinra ka spa ka hajar jong pi siya ipinra ka nam ka buram pertay jong pi siya ipinra ka taga jing ito yano bat ban penki mensim yano ban yarap ipi ngadong ipi kabakong santam para bangit be kalong ban ito yu Jisu bat ban pediang yu kumunong penim ka kitab Jeremiah kalenong ka bakandai ka dekot ka arpulai arpusa kom kumne ang utrai Wat ai bau riu start un sarong halaga jing start. Lemniu ba kraw bor unom sarong halaga bor. Uriu spa to unom sarong haki spa jong u. Henre utaw bas ngau sarong to un ngau sarong hakane. Bau shempang bat bau itu yanga. Bangalong utrai ubale igi jingle iet. Yaga jing bishar barika hok ka kendaw. Nabah kine ki e ngas ngau bahaken ong utrai. Wat so tu baklay nga para bangit bait. Amday banga panrem ka spa ka hajar. Amday banga panrem ka jing puli. Bari ki kerdan jing puli. Bat ki kam ki jing tray. Bat ka long yeng long sem ki jongi.
Aingo U Blei kini kilong ki jing kyrkhu. Nre kini baro ki jing la ki jing khot ki jengi. Kini baro ki jing don ki jing em ki jengi. Ngi pendon kam ye ki nakabenta ka buram ka jong Blei. Ngi pendon kam ye ki ban syakri U Blei. Amdai ban sngau kraw sngau meng halade. Ya ke ei ka banga don ya ke ei ka banga ngala. Nre ngi klet kita baro namar ngi don ka wei ka thong ban kata ka long ban syakri U Blei bat ban sakhi ya u. Kamat ka baar ka long kay ka bangi di ban le ban kener no siya persya kadak ban be ya kata kathong ya kabala khot yangi meneng ila kren siya pang ka jing klet no ki pop ki barim hi jong pi klet no ki jing sngewbha jong kata ka pop ki barim jong kita ki pop ki barim klet no ki pop ki barim ban ki jing sngiu ki ba kiwei ki la le epi klet no ya ki jing sha rem ki jong pi ya ki jing bom say so klet no ya ki jing job ki jong pi ki jing la ki jing kot jong pi ai tilot di kita hau jisu kay pat ka bangi de ban le ban kener no sya persya kadak ban be sya persya kadak upolu ong ka dekot ka bakhat saw nga be sya persya kadak ban yo ya ka jia thong ka ba jing khot shaneng ka jong Blei hau Chris jisu ngide ban be sya persya kadak sya ka jinglong mensiem ka bajanai be sya persya kadak sya ka jinglong mensiem bajanai ngi puli iwei Petros lenong ka baar ka dekat ka baar kum ki khunlung badang kha to phin kwa hir ya ka ba sngur ka dut ka ba diamond sim knang ba phin yo san daka sya ka jing pen im Hebrew nriu lenong ka dekat ka banengkong da ka ba ino ban keren sya phang ki jihikai ki banengkong sya phang ukris yangin yanang ya sya du ka jing pen janai ar Petros like hat pra Henry tu pinang roy ha ka jingai ai bat ka jingtip U Trai baru nong pen im jengi u Jesus Christ para bangeit be ngidei ban san ban mer ha ka jinglong mensim ngidei ban san ban mer ha ka jinglong kristan kumba ha ki Jingiaseng yalap ngiyo sngoi ka jing khot wan shu jisu ban ai ti yala dia o wan sha ka jat ka ding pna ban bread lo di ki pop ki jing palat ki jang pi bau jisu un kit lot kumbangi osngau ya ka altar call ka jing khot ai ti yala de bangin ai ti hau jisu kaniru ka di ka jing khot bangin san ha ka jinglong mensim bangin num shu sakut kumju kumtu ko bagi julong ha ka sngi bangi ai ti yala de henre bangi nang kiu na ka wei ka kerdan sha ka wei ka kerdan ha ka jia de ka jongi bat U Trai kum ki kristan ngim de ban ong bangi sa khenna bangi sa le ran bat ban randin kum ki kristan ngide banang roy banang ya chaprang ngam ong yala de bangala biang upoli wong de banga ngala biang yala de ngaru ngom de banga nga biang yala de ringa kren ka ktien ka jong Blei bangi de banang san nang mer ngide banang janai nang janai de ka bor ka jingla la jong Henry de ka jingpen ko bor ka jong Blei yangi ka jing san na ka jing long mensim ka jing wan na ka jing kawan na ka jing pulitis tay ka ktien ka jong Blei ai bagani ka ktien ka jong u kan don na ka jing im ka jong pi step bat med wat ai bagani ka kitab ka hukum kan ja no na ka sentur ka jong me henry men yai perkhat ya ka senyasngi kani ka ktien ka jong Blei kalong ka bor ka bakraw ban sandur yangi ha ka jing long jing im kristan ka jing duai ka jing selok baru Blei ka jing wan testa shi ka Jingiaseng ka jing selok lang para banget ka jing aish ka kam ka jong Blei ka jing kit ya ka kam ka jong Blei ka jing be shi ka Jingiaseng kini baro ki rap yangi ya ka jing san ha ka jing long mensim ka Balang Mawroh kamla banchu sakut kumtu kumakalong men balatung ya ka ha ka snem arjar niyo ringkat ki snem ki balanang ya ngidai ban sanru ha ka jing long mensim ka jongi ki ai ki bangi de ban le ban kener no sya persya kadak ban kener no sya kata katong ke jongi ngidei ban kener no ban pendap ye ki jing tmu ke jong Blei na ka benta jongi pitip ne bo Blei udon ke jing tmu na ka benta chong pi U Blei para bangit be U Blei para bangit be udon ke jing tmu na ka benta chongi ka jing im jong pi kam shong halade kam shong ha ka ba kiwei ki ong shapang jong pi
ke jingim jong pi ke shong hakamon ka ba khoi ke jong blei bala de pinang ban pendam yala dia ka mon ka ba khoi ke jong blei pin poi sha ka thong bat pin hun hakata ka thong jong ke jingim ke jong pi ka ktin ke jong blei Jeremiah lenong ba arp kan dai ke de khot ka ba khat wei pitip bhai ke ni ke de khot ka ba pau nam na banga tip igi jingmut jongash na banga tip igi jingmut ki banga perkhat shapang jong pi ong U Trai ki jingmut ke jing suk ken ti om ki jong ke jing sneo ban ai ke jing kermen ni pi hakapor bakut jong pi ukren U Blei lingba U Jeremiah ya ki jiu ki badona ke jing ringkang par ki jiu ki bala du bor du mensiem du jing kermen ban ki ba ong banginum la shu ban leit pai shalaga jong kari U Blei ong adon ke jing tmu na ka benta jong pi ha ka Bible pareng ong ngadon ka plan na ka benta jong pi ka plan jong ke jing suk jong ke jing kyrkhu ba jong ke jing pensei so ya ke jing im ke jong pi bala do U Blei la kren ya ki jiu ha pareng ke jing ringkang par hang ta Babylon bala do U Blei la pendap na ka benta jong ki kani kalong ka ktien ke jong U Blei ka ba im ka ba shisha ka ba khamne bani ka watlam arliang sarti ka ba krenengi ha ka pateng mentaru kani ka ktien ke jong U Blei un pendap bat un pen poi ya ka jing im jong pi shaka thong ka ba u utmu habangi ngi pendam yala dia ka mon ke jong U Blei habangi nang ban kener shaprang shakmat shapersha kadak ngi don ke jing song skema ke jing im ke jongi ngim do jing kermen ngim do mensim nginum sha job hagi jing e ke bengi kendo nginum sha job hagi jing penshoi hagi jing talot jong gado and ringi ngin long ki nong job namarba U Blei jongi u yalamingi naga jing job shaga jing job let's say dona pedeng jong pi ki bala bakla ke jing im let's say dona pedeng jong pi ki bam shim la ban sai so kumba pi kmi lenti let's say dona pedeng jong pi lok bait ki ba pet link ba YouTube channel jong ka balang ki ba nga ngala bakla ke jing im nga ngale ya jingai na U Blei nga ngam shim yat kat kum ka plan ke jing tmu ke jong Blei rekani ka lo ke sngi ba pin wan pai pat sho Blei kani kalong ka sngi ba phin wan pai pat sha ka jingai e ke jong u bat sha ka jing tmu ke jong u na ka benta jong pi U Blei la ban ma ya pi U Blei la ban pen gentang khot ya pi U Blei la ban pelat ya pi nagi sai khom jo ka menor nagi kinjri jo ka jing bomban par U Blei la ban a ya pi ya ka jing im ka batmai badun a ya pi ya ka jing pendap ya ka jing tmu ka jong u ha pi kai ka bangi de ban le ban ban kener no ban be sha persha kadak ban be sha ka thong kalong bangin yalam ye kiwei pat sha ka jinget how Jesus Christ ka kamram jongi ko ki para banget be kalong ban sakhi yo Jesus dagi ktien ki jongi daga jingem ki jongi daga jiadei ki jongi bat kiwei dagi jing duai ki jongi dagi jing ai jongi ska kam ka jong Blei wat ka jing wan jingiaseng ru kalong ka jing sakhi yo Jesus bagi kristan ki le jingiaseng hagasngi U Trai ka jing le jingiaseng haki yang para banget ru kalau nggak sakhi ki marjan marpa begini ki kristan kia selok lang kia duai nak benta iwei bat kia kersan iwei ngidei ban kener no syapersha kadak ngidei ban be syagani ka thong ka bau Blei labu nak benta jongi ban sakhi yo Jesus Christ uniu sol nong tarsos udeu reuniam ubriu ba pendap iginiam kiru kombaro jongan niam Jew Henry ki kam jong o kilong ki bale pop ulang unang pensitom ben ki kristan ban syo eki ban sempat eki ban set bendi eki ban wat ban peniap eki ru haga kitab ki kam ki apostol ulukas wiathu kumno usol nong tarsos ulet nakawai ke sinagog ban kemi ki kristan ban sempat eki ban set bendi eki ulet nakawai ke snong syakawai ke snong bau nyok kemi ki kristan ban pensitom ben yeki badai kalenti na Jerusalem sa Damascus boya Shem baru try Jesus kata kalenti hapa deng ke jing tmu ban le sneu ya ki kristan daw ni usol nong tarsos hagapor bau Stefan umartar Stefan utemen besan juga balang ula sya peniap usol nong tarsos udon hangta ubat igi jan jang inong lentem mau yala di syem lentem Nrei ukubur ke jing lentem mau da ka bau sumar gi jan jong ki khenang let ma pi ki kawang mau ma pi ngan pet mangai gini gi jan ki jong pi nrei abau new sol nong tarsos unong pensitom ben gi kristan
Ubaladon benta haga jing penshitom ben haga jing set bendi baraga jing peniap ki Kristan nda uni usol nang Tarsus ule yeshembo Jisu haga lenti sya Damaskus kala kelabak labak ka jing im ke jang o ule eno ya kata kalenti barim bat ula yaat kalenti ke batmai bat ula pendap ega jing khot ka jang U Blei Un ban long apostol sigi gentil bat na ki apostol baro ubalaya jingai do day uneu sol nong Tarsus ubangitip kumo apostol Paul ubaya keleng kiri kibadon hapo kahima Rome keleng kiri ki jat benriu saudong ke duriau Mediterranean empat don missionary bakham krau baniu Paul wat hadu kani ke juk ke bamentaru baru new Paul shim sakut haga menor haga jing bakla haga jing elek persya nreu shim ya kani ke thong baun long apostol ki gentil utur sya perang ube sya persya kadak mapi manga ke jing im jongi pila banong kami asriem kum ke jong apostol Paul ngamshim la penshitom ben ki Kristan ngamshim la le iki ba penwet pentot iki Henry haga jing im ke jong pi le se don ki jing duna ki jing bambiang le se don ki jing tam ki jing palat bat le se la don ki por ba pila lenno ya ke kerteng jong Jisu la dam de ki ktien Henry de ki kam de ki jing le de ki jing im jong pi pila long mojen tot ba ki wei kin yo iu Jisu bat bakin nget ha o wat num sa ko de menor Henry be sya prang sya persya kadak kabalong ke jing khot yangi hau Jisu Christ Yala miki wei shu Jisu job igi mensim ke koridor syaga jinget hau Jisu piong ngamla ngamdon bor ho ngaru ngamla te ngamdon bor dega jing pun ko bor ka jong Blei dega jing penla ka jong mensim bakoi ka ba penla yanga bat yangi bangin syakriya o kai ka bangi diban le ban kenerno sya persya kadak ban kenerno sya kata thong sya ka balak khot yangi kalong bangin ngin job igi jing jonga jing im da ka bor ka jong Blei ban job igi jing jonga jing im da ka bor ka jong Blei baro nangi ngi kendo jing subo ngong rakti hang ni manu ki bam kendo jing enum dan barakti subo la ngong rakti manu ba kendo jing ka jing im baro nangi ngin rakti ngi kendo jing habangi rung yeng para bangeit pastor temen besan ki khot komiti Balang ngiyok bani selok ki para bangeit ki atho ki jing don ki ye ki be kendu jing si shapi ka jing pang ka jing shitom ka jing crow ka jing sangem bon snem ka jing bam so tho jing mut shi yeng ki jing do jing kermen ki ba ki kendu ka jing im ka jong ki ka wei ka sertap halor ka wei ka sertap halor ka wei ka sertap jong jing badan ki bong ani balai mo kat ne ngi kendu jing balai mo bo boleh pun shitom ngi adu kat ne ngaju ong ki ko para bangeit beet pimtip ki ai gi jing ba ki wei pat ki kendo ki ai gi jing ba ki wei pat ki long ye ki atho ingi ki nong sarai bat ki dekat komiti Balang ban ngim laru ban atho ban ngim laru ban ong kerteng ringi kwa ban ong ba ki wei ru ki kendo jing ki wei ru ki shem shitom ha gane ka perthai kani ka perthai kampat dei ka beneng kampat dei ka beneng ha kata ka ying song ne jing ha beneng hang ta ken nilalat ni gi jing baro rekat badang yai pilgrim ha kani ka perthai ki jing kin wan ki jing shitom kin don ngam ong ba kalenti jungi ka basus siang bai tang di ki jing shitom ki don ki jing kyrkhu ki jing don rekat ki jing dap jing penbiang ki jong Blei ya ka jing im ki jungi hot hanre hateng in kendo jing ki ai kita ki jing upol la batai te kine rom lenong ka balai ka dekat ka balai rom lenong ba pra ka dekat lai pusan rom pra lai pusan ka lanot ka shipa ka jing penshitom ben ka jing tngan ka jing lingkhot ka jing ma ka wat lam kini kilong ki jing ki ba ngi ya kendo phila banang penya so hangta ya ki wei pat ki jing ki ba ya kendo nreu polu ong pat kini ki jing sha shitom jing ya kani ka perthai mla bani nujor bat kata ka buram ka ba kraw ka ba lapen kre na ka benta jungi pitip nem para bangeit beet pitip nem blok beet kadon ka buram ba bakraw ka bau Blei Un lapen kre na ka benta jungi ka ba ka khmat kampadio ka skor kampadio sngo lemne ka do nu du breu kampat mut dore kata ka ei bakraw ka buram ka ba lapen kre na ka benta jungi bat kini ki jing jong jing im kini ki jing ele ki bangi kendo mlong ei habayenu jor bat kata ka buram ka bakraw ka ba ap yengi rom lenong ba pra de khat khat pra
Namar nga ken bagi tagi jingsha shitom ki jong ka perthai sngi ka bamanta kimlong ai ru bani dujor bat kata ka buram ka ban sapen pau hangi pios ngoi kata para ngai be namar nga ken bagi tagi jingsha shitom jong ka perthai sngi ka bamanta kimlong ai ru bani dujor bat kata ka buram ka ban sapen pau hangi ar korin saw khat nyeu namar ka jingjen jar basting jongi ka batang shibit kanang perlong nagabenta jongi ka jingkhia ka buram ka bapalat bat ka bamjukot ngan puli biang ka jingjin jar basting jongi ka batang shibit ka batang shipor kanang perlong nagabenta jongi ka jingkhia ka buram ka bapalat bat ka bamjukot upol long ko ba uringdur upun srim bat ka perla la ni ka tarajur ha ka ba ubu shiliang ki jingsha shitom ki jingi hangne hagini ko waipat kaliang ubu ya ka jingkhia ka buram ka balapan kre na ka benta jongi mudur nga bat ka tarajur hangne hagini kaliang ki jongi hagini ka perthai ki jingele bar hagini kaliang pat ka buram ka jingkhia ka buram ka balapan kre na ka benta jongi uang habay lujor kini ki jongi kilong sting thor kimlong kilong tanggumu pertiu habay nujor bar uni mau kilo mau ser mau bon kilo syakani ka liang pat jong ka buram ka bakraw nakata ka daw ngidiban im da ka jinget da ka jingyo nakata ka daw ngidiban im da ka jingkermen da ka jingla jong ki briu henry da ka jing shania jong U Blei bagadon ka buram ka bakraw ka baap na ka benta jongi ketu ka jingruai ka bay Dr. Alma Dekar ila ruai menne kadi ka bala pensyong nongrim na Philipi le nong balai de khot ar khat saw kani ka jingruai ka ba insaruai mentapat ka bala pensyong nongrim na ar korin san le nong ki de khot iwe de san ngasngap gini ka jingruai habai tema ka wai ka sngi bat ngaso shot man sim ngong kani ka di ka khubor ka balang ka jungi ka di banyo sngaw daga sur jingruai batru daga khubor ktien blai namara ka jingya lenti jongi ka ni ka perthai kidon ki ai ki bangi de ban klet no ban ino shadin ban kidon ki ai pat bangi de ban kner shakmat ban be shapersha kadak kini ka jingruai ka bangi le sngo bat ka bangin si sngo ru kalau ka jing ai man si mengi hagani ka liang ka bangin klet no ino shadin hagani ka liang pat bangin be shakmat shapersha kadak haparing ki jing jong jing im upolo kreni gini kentin ar koren lenong ka basan ki khot iwe ar namar ngi tips kem baladan liet no e ka yeng jongi ka bahaka khendo ka di ka yeng trap ken ngi don ka jingtei na U Blei ka yeng bala thau bom de gikti ka bom jukut hagi beneng ngi tip balada liet no e ka ni ka yeng jongi ka ni ka met jongi ha ka ni ka khendo ka yeng trap ken ka don ka jingtei na U Blei ka yeng bala thau bom de gikti ka bom jukut iki beneng namar shishangi ot sat akane bangi da kwa hir ban panpong halor da ka yeng shong ne jongi ka bana beneng hakawai ka sngin sa liet no ikani ka yeng trap jongi hakawai ka sngin sa liet no yakani ka met ka bakan jado jongi bat ngin sa phong da ka yeng pakidulan ka bajanai ngin sa kup ya ka jinglong janai hakata ka yeng shong ne na ka benta jongi let's say don apring jong pi ke baya le maga jing ke wa sha shitom rei kalawai jong pi kat kum ka kular ka khtin ke jong blai kalong ba pharna shai kat ka sngi nagata ka daw ka jinget kristan jongi kamlong shapang ka jingdu man sim ka jingdu jingkermen ka jingem kristan jongi kalong shapang ka jingkermen ka buram U Blei ton kyrkhu yengi lingba ka ni ka khubor klet no e ka ba shadin be shapersha ka dak nagabenta ka buram ka jong blai amen inyo ay kajing duway barhadin kata inyo asngaw ni kajing ruay kerpang atray ngi ay ngo yeme nam tani kajing selok lang ka bangi don ka yeng ka jong me ko try ban ngi ay ngo yeme nam tani ka khubor balapan sngaw bangin no ay ki barim ki bangi day ban klet no bat bangi day ban be shaprang shapersha kadak kabalong kajing khot ingi hau kris jisu yarap ko try bangin pendai gani ka khubor ka jing im ka jongi haga jing ya lenti ke jongi yarap ingi ko try bengin job igi jing ngin job igi jing shitom juga jing im bat bengin im ru ban sakhi me jisu
bat banela mi kiwei shaga jingen shim ke buram selade ko trai yikiningi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong trai baru nongpen jingi Jesus Christ. Amen. Kani jing roi pat kabangan roi kani ka por ka punkan mau ngi ko mengli asno mau syakri jongo bakani ka perthai ka long tang ka yeng basa kam de ka permanent home jingi pat ngim de jong kani ka perthai ngi don ngi de jong ka wei pa ka perthai ka bangin sai ue I don't belong ka long ka kerteng jong jing roi. It's not home where men sell their souls and the taste of power is sweet, where wrong is right and neighbors fight while the hungry are dying in the streets, where kids are abused, women are used, and the weak are crushed by the strong. Nations gone mad, Jesus is sad, and I don't belong. I don't belong, and I'm going someday home to my own native land. I don't belong, and it seems like I hear the sound of a welcome home band. I don't belong, I'm a foreigner here, singing a surgeon a song. I've always known this place ain't home, and I don't belong. Don't belong, but while I'm here, I've been living like I've nothing to lose. And while I breathe, I'll just believe my Lord is gonna see me through. I'll not be deceived by earth's make-believe. Yes, I'll close my ears to her siren song. By praising His name, I'm not ashamed, 'cause I don't belong. I don't belong, and I'm going someday home to my own native land. I don't belong, and it seems like I hear the sound of a welcome home band. I don't belong, I'm a foreigner here, singing a surgeon a song. I've always known this place ain't home, where I don't belong. I belong to a kingdom of peace, where only love is the law, where children lead and captives are freed, and God becomes a baby on a straw, where dead men live, rich men give their kingdoms to buy back a song, where sinners like me become royalty and will all belong. Yes, I belong, and I'm going someday home to my own native place, where I belong. And it seems like I hear the sound of a welcome home band. Yes, I'll belong, I'm no foreigner there, singing a surgeon a song. I've always known I'm going home, where I belong. Yes, I've always known this place ain't home, and I don't belong. Nam ta burung U Blei. Amen.
Ngi penpau ke jing songo ye Dr. Almasi Dekar ibala ai ke tuka Chingruai kerpang mentan bat neru U Blei Un kyrkhu pi bat ke jing syakri jong pi ye ka kam ke jong u. Ngi ai ngu U Blei Un kyrkhu ngi kum ke Balang. Ling ba ke ni ke Jingiaseng kalalong shisha ke jing kyrkhu Lyndan Syiem na ka benta jongi. Kadon kiwei ke ba an pensngau ba kata kalong ba kum ka Balang gin siyo ban sedang no e ke jing tei ya ka multi-purpose building jong ka Balang la shngi ha ka sngi Tuesday ha ka por kendai be James step tu Blei Un kyrkhu ke jing tmu jongi ba tungin ken mai ke ka kam ha ke jing duai ngila poi menta ban penwai no ke Jingiaseng jongi ngi penpau ke jing songu ye organist Mrs. Aibiang Meka Kharsa no nongelam jingruai Mr. Henry Warjri igi samla ki bapet ye ka sound bat ya kani ke jingring dor ban penwi YouTube bat kiwei ru ke don benta ni ke Jingiaseng U Blei Un kyrkhu ye pi bat ke jing syakri jong pi ye ka kam ke jong u ngini penwai de ke jingruai ke ba South Park kendai pu ar bat hadin kani ke jingruai sa sisien ngan khot ye teman besan Vice Chairman juga Balang teman besan Dr. O Lamare in bu jing duai lengkot halor ko khubor na daga jingkren bat daga jingruai bat nang tain sepelat ingi daga jingkyrkhu penwai nga hang ne haga jinjar yai ot ya ka jing sneu lu jisu ngam yo komi uksiang jong ubreu sakendiat ngan sa jingi ban shem ga jing suk jai yo yu jisu jiunom shashiliang klem dawai ka jingruai ka ba South Spa kendai pu ar
Ko khpa jongi bahabneng. Nyai u me ko kenrat. Me alamingi ko tanu da basdang jongana kapor hadu kene khlimat. Ngiduai ko kenrat isaiban kyrkhu. Ban pediang ru baro ki benta jongga jing syakri melaban pendap ko trai. Makin long ko trai ke jing knya aingu ki bah smau biak khmat ke khaji snei jama blai. Gilong gijangu thang ki bi ko trai ki me sham ke man sham sngewbha. Man mangi ko kanat kum ki syakri ki barit ki jome. Nginyo mat nginyo diang ko trai ke baro. Kat kum kaman blai jome. Kyrkhu ko kenrat ki benta baro ko jong jing syakri. Ni penher ki jing ruai khmat jama blai. Da ka do nu da ka man sim bat ka jing shampang rudi. Ni ruai ni lo sngo ko ta ka jing pulen ka ktin ka ba embat ka ba don bor ka jong me. Hoi ko ta ni lo sngo ya ki khubor. Lang ba ka jing ruai ko ta syakri ba ko ro jame ko ta. Baban kan mau nya blai na ka parthai ka long ka jaka. Kami song tang sipor blai. Mengin kelet no ike bisyadien. Ki pop ki mengelale ko trai. Hoi mengin kelet ru ko trai ki jing sngewbha jong ka ka pop. Atrai babhagi khio sngewru ka khubor lama syakri me ko trai pastor. Baban kan mau ngi ka jing shisha ka ktin jama blai. Haka perthai ke mengem ko trangi yai lang ba ki at ki tham jong ka jingem ki pop ki rengkang ki light ki let ko trai ki balong ko tra ka daw ka ban penjingai ka ban pasngau ram ya blai ban syakri mau blai ba khu je blai ba hok ka blai nama ka tangi de ban klet no iki ko kenrat ko me mala klet ki ko tra halor ka ding na ngidai ban klet ki ta jing kmen ki jing sngewbha jong ka pop ko trai. Orang ini ban kmit lagi khmat ko trai. Ha baslan det jong ding pna ko tangin yo I. Ya ta kari ka jaka shong ne ko kenrat. Mengidon kamban pen kre ila de ban ya sham bat ma blai. Ha ka kher jong ka sia trai baba. Bang ta am don shu ko trai ka jing le pop. Am don shu trai ka jing ngau si ka jing yap. Am don shu ka jing jau mat ablai. Om don su ko tra ka jing ya shun ka jing ya bishni. Nama kita ki ba malap bale ye ki ba malwan shaw ko tra chak ta ri malapan kre ko tra. Ka long ka ri shong ne ko tra ki bangin ya kemen lang bat me ko tra junam da junam. Kyrkhu ko tra ka khubor kan yo jaka ki do nut ki man sim ko tra. Nginang laban ya chaprang ko tra kum ki pilgrim kistan. Nginang laban pendep ko tra ne ka thong ka jing ya pilgrim ma blai. Yak ba man labu akhmat jing ko kenrat. Ka jing ya lenti ya blai ka bangim laban ya marwai. Lam da de me ko tra me bat yak ti blai jing yak ti briu jing ko kenrat. Isnai atrai babangi don kami meban kursyan boringi kotai. Hapreng ki at ki them jong ka jingem. Hapreng ka jing ya kendu ka jing amat ka jing ya sham ke barokom. Hapreng ka jing ban kia kota jong ka jing duk ka jing kerdu. Hapreng ka jing ya sham hak jing ki sam ning ablay ke batang tangi sngau kota ke kelong makut lat kota. Ngi sngau du jing kermen kota. Ngi sngau kota nam la shaman yai pteng kota na jing yai pilgrim ke stana slak na ka perthai. Ni duai ko kana di sei man bat skemi ko trai. Habangin samino na ka ying ke me ko trai. Ngen mi rekat bagana ka khubor ke ko trai. Ya ka bo syakri malapan sngau prang jingi ko trai. Da ka jinget bakada ka khubor ke badan ban kren na prang jingi kom ka balang. Ha prang ki para bangai ki perlok prajor ko trai. Hau ko trai bakal long ka khubor ngi ko trai. Mengin ki imagin kersi ngi ki no na ka bathio thia ko trai. Ngen ya ko da ka bor ka kiblei jome. Da ka bor man sim ba ko trai. Ngilaban pendap ya ka thong ngi ko trai hasla ka perthai.
kyrkhu ko kenra de jong syakri pastor ngablai rengkat bat ke Jingiaseng ko trai ulong syakri ba ko to jeme ko trai bas ko bang ban kren ni kaktin jome ba dap da kajing kemen ko trai ban yo ban hikai yang iko trai kem ki khon jang ka balang ye ban da kajing sisa kaktin jome ba dap da kajing kemen ba kajing sngewbha ko trai ban psa yang iki lang bro jang ka balang ki khon jang ka balang da kajing IA da kajing sisa kaktin jome kamanak tin blai ken ko kenran ni saya boleh banang ai lo jong syakri ka met ka ba shat ka ba khot hoi ka jing mot jing perkhat ka ba pro ka chaping ko trai kham tam ka jing long man sim ka nang yai roi ka ni yai san ko trai hagis ngi por ki ban nang manru kyrkhu ko kenra di ka Jingiaseng yang pasor ko trai ba ba makiru ko trai ki long ka ti ka mon ka tin ka diang ko trai haban ni kershan lem ye pasor ha ka jing syakri yang ha ka balang bar ki begai pat ki banta jong ka jing syakri kat kem kamon blai jong chimti ko trai ka por ke badang sa jong ka sngi ya bang samiro na ka ying jong ko trai sai ban don dekat ban ngi ngen mir dekat bat ka jing syakri ke bangal yo ka jing ba man sim lang bagi banta baro jing syakri ko trai ngen mi dang ne ko trai ke bio mat ya ka jing sham man sim ko thamai ka jing pachat bor ke badong man sim ba ko jong ko trai hoi ki ba adap da ka jing kemen ka jing hon ko trai ha ki do nut ki man sim ki jong atrai ba ba sio kenrat bangu ma ber ki pop na be ke nengi pan man ngi dem ke tengu ji sunang penim bi batora aru ke jing ai ke badap yang dap ka hai trai nong pemu ji su kris ke jing ba ke ba mayan wa plak bam ju kala ke jong blok pa ba da bam ju kut ke jing is lok ke ba thiang ke jing chai bor ke jing thau thama ke jong blai man sim ba khon ki ne ke jing kyrkhu la we blai ki jong sa ban ngi kum ki khon ke su spak jong me ki jong sar kat bat ki bangai hang ne ba sau dong ke perthai ke ba dem ba chakri yo blai ba em menta syarta ba bam ju kut bat bam ju kut ru amen